Ka Meghalaya Boxing Association ryngkat ka jingïatreilang bad ka Mairang Boxing Association ka la pynlong ïa ka jingjied ïa ki samla kiba don sap ha u Tirot Sing Memorial Hall, Pyndon Umiong, kum ka jingpynkhreh bad ban ailad ïa ki samla ïa kura kynthei bad shynrang kiba don ïa ka sap ban ïashim bynta ha ka National Games ba 39, ka ban long ha u snem 2027. Ha kane ka jingjied la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta shitrhem jong ki samla na ka thaiñ, ha kaba ïa u lane ka nongjop yn shah jied bad yn ai training pynbit pynbiang ha Shillong. U Secretary ka Mairang Boxing Association, u Bah F Kharmawlong, u la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba kum kane ka jingjied kan pynshlur ïa ki samla na ka district ban shim khia ha kaba ïadei bad ka jingïalehkai ïa kura. Ba nangne shakhmat ngi pynkhreh bha ïa ki tournament bapher bapher. Kumjuh ïa ki state level ban wan ki junior, ki sub junior. Bad lada ngi phai khmat te, ka district jong ngi dang bun ki player kiba dang duna. La kata ngi la don ïa ki player kiba participate ha ka national. Kum u Bador, nangta u Meshwa, nangta u Kevin Roy, nangta ba ki kynthei ki don lai ngut ba la join ka Khelo India Academy. Te kane ka jingprepare jong ngi ka long ban ai mynsiem ïa ki khynnah district ba kin mih shuh shuh, kin mih shuh shuh ban tip ïa ka sports boxing ka dei ka sports aïu. Ka office treikam jong u Sub Divisional